Ubak penyat sing CEM Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council Ulaong. Baka council ka yang Skhem ha kanong rem ban ai no objection certificate yano yunuru ha ka be day baka jingtmu ban Khlong yo marpok khando uranium. Haba Kren kilat pathai kubor ubak penyat sing CEM Ulaong baka council kan pa jingtho sya sarkar jala bat sarkar India ban pen kan mau bat Leilei ban ai NOC yaki batmu ban ti uranium na upot usam ka council. Habai day bat uranium nadu kabasdang kumapitip baka Khasi Hills Autonomous District Council kam ai ya kanu ka jingbet nani ka NOC ya kanu ka kinhon shimet lene kanu ka kinhon Department Sarkar Jala lene Department Jong Sarkar India bakin wat benya lene bakin ti uranium ha kaniki port kisam jong Khasi Hills khamtam po West Khasi Hills hadom yasiat but hado kani ka kenti menta ngikwa ban kran syai ban nakal yang jungi ka council ni yang halor kan nongrim bang nyinam ai dalele ruem nakamtaban IT uranium hangni po Khasi Hills Autonomous District Council tekani de ka bang kwa ban bin scrolling ba kani ka lat pathai khobo sheki pai ba but sheki department repair jong sarkar jala jungi lani shek sarkar India but sheki nu ki kanhon ki pasdang ban shim kabu habai dei kani ka benta te omtang banga shkwa ban kran hangni po ki lat pathai khobo reina kalyang jungi ngin sa pha ru sai ka wai ka shiti kumman shpin kan mau sarkar jala ba ka sarkar India bana kalyang jungi mundai ban wan ban kata lene ban kumu ong kati nongway ban explore lene ban mine uranium hapo ka jala Meghalaya kani di kabalong very strong message na kalyang council ni baro lai pungut ki members ni yang da ka Skhem halor ka di ka ju kanong rim banginam island ban ya chikmat habai di kani ka kam Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet yakashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha kam khta ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya